Halo prolog baro tesai sin ngapian subha biang api sai sin hakane ka channel ka jonga te menta ka por hakane ka por pakhandiat yang ko panika api ka we ka sam na kod lenti bneng jong ka belang ka thulik kata ka number pras pa khat sau ka ba ong long ma memo ka tu ka jing ruai gospel hade ka jing ruai sam ka ba ngi shaj ruai ha ka jing ruai ha ka jing yasang la ne ha ki jing mane jongi lada ide ha kano ka belang shinong ru ngi shaj ruai ya kane ka jing ruai te ha kane por ka pakhandiat menta ngko ban hikai api kuno ba pintem ya kane ka jing ruai da ka bang kan ud kiki bat ngan kan ud ka sur knang ba pin su tu te kane ka jing ruai ka na ka sam pras pa ka sau ku bo ong long mame te kane ka sam ka long ka pasu na do kata ban umdai tang ba ngisi utanat nrei kade ka badon kam hadu kata namar ba ngisai droi kene ya kane ka sam ha ki jing yaseng haman laki belang shinong lada de hasor ne hanong kendong ru te ha kane por mentang am penslem syu kumne hinga ni kaya pi kumno ba pintem te ya kane ka jing roi ya kane ka sam ka nombar pras pakat sau pra wei sau ni tem na udi te garau jong udi pilate pi ke bangalahi kai man kapor D E D B minor re hakane ka jing ruai lara pim pendon kam ya ubi minor kalong hi te namanta ba pinsuk ngam pendon kam ya ubi minor ngan hi kai pi tang ya ki major te kuno minte me kane ka jing ruai tang ki light liki ki kata udi uji ue wan biang ha udi te mentahi ngam preslam syuk ngani kai pi kumno ba pintem me kane ka jing ruai te ka biting jong kane ka jing ruai kadai way ar lane up down dow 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 ngan hikai pim ta kumtem mentangan dengan start no mo ngan kumno ba pin tem kane ka jing ruai te saya page pha saya praktis knang ba pin la ban tem kane ka jing ruai kam da kasuk pha ba kumno pin tem te kumba pila komen ha tu komen ngala check te pikwa banika ya kane ka jing ruai ka number pras pa ka sau ka sam na ka lenti benang jong ka balang katolik te mentang kwa banika ya pi Kalau ngapasuk hadu kata tatang kilai teliki kita kata ru atem ngam penun kami minor ngam penun kam tang ui major re kasur kawan bha berkasur kasur tenat namar ba lara pitem hajing sha lara pitem kano kajing rai ka ba kham kodor tam ka de ka biting lara pinang ka biting kajing rai ru kasur tenat te sas praktis pa ka ne ka biting namar ka biting ka de be way down kumne une ti ba he em down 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 come to here D D D D D D D G D D D D A D D D
Ben Pilayu ihi daki jong kman kano ko jing suk kena ka jing right saya praktis ba parlok sanai yai persiang kamtam ya ke beating bat sakawe ngong pi ada pi sim ya ke gitar hakano kano kapor sibha wat kled daki finger exercise la pi kwa bantem liat what you kled dan practice daki finger exercise te katu ka jing ruai ka wei ka sam ka ba pras pa ka sau pilayo te kalong ka pasu ka do ka ta kumba pilayu i la ki jong khmat te saya practice saya ngai kersian man la kapon kubri sibun bat kubri jar ngo ya pi ba pila kersian nga pila ai jing mut nga bat pila share pila like pila komen ya ki video ki jong awat la ka video nga kampat biang re nga ya persiang na benta ki jong pi we knang ba pin su thu kumno ba pin tem hajing sia kan ka channel ka jong nga kwa panikai pi ki gitar ki ba ki basuk knang ba pin su thu knang ba pi la ban tem ha na kata daw nga yai persiang hi ban ngan hikai nga kumno ba pin su thu kamtam namar ladang hikai klem ka jing su thu ka mentoi na kata daw nga kwa panikai pi da ka jing su thu kaning kong ning sharp yang kwa panikai pi da ki basuk bar nda ka demo ka ba lem bat ka jing roi knang ba su thu ngan kan ud ki jing roi leng ba ki knang ba pin la ban tem ha ban pin state ka jing tem ban pin state ka jing persiang ka jong pi na ka ne ka jing kai ka jong nga pe kum ka ne ka jing roi ro pila ban tem ha ne udi hi boong hallelujah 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 dung dung tak dung
akan nak jing rai ro pai ka tu tem hi na udi na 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 tengah kuat banikai pi kendiat klang bapin la ban tem mo kan namar ngakwa banikai pi tang kumno bapin yo idea te la pi page benia bat pi page ade bakut pin sayo hi kijing bantoi na bat pin yo hi ki idea kumno bapin tem kijing rai wat lang kai pi da kijing kin ud da kisur bat ki re kane ka long ka ba kham kong san ban ne ba ngi rai namar khnang ba kalong kumno ladang ikin ud uki bar pitip kumno ba pin ya cha ba pin jom yoki ka next step ba pin le te na ta daw nga ko ba kajing ka junga barbor ngajukan ud kiki bad ka suk nam ba piru pin sutu kumno ba pin tem yan ya kan ka jing ruai te kum kan ka jing ruai ka ba ong shaduan utraingin ke ringkat bad uro kan ro ladang item na uki di kalong kabasut na do kata-kata baro ki paj baro ki laban raya kan ben roy la day por step na day por kejan met kamtam ko por jan met ada kamtam kino kendong lada ko por jan met lada item na uki di baro ki barwai ki la temen kena ki samlaro ki laban raya kan ke roy baik uta ki ada pila yu liet la pila ulet pin snang sho ulet kendiat knang bagi pajba kin sutu baik pin chiem gumta Biting pan way are to down Shaduan utrangin kiuring kat batu Shaduan utrangin kiuring kat batu lembat uki pai Kristen barokia Shaduan
nada pitem na udi ka bakudro kan wan udi nada pitem na usi ha bakudro ka jingrai kan wan usi te kumtahi pe kalong ka pasuk hadu kata-kata ngala kan ud da ukiru kenang ba pinsu tu te saya praktis ha perlok poro sanang ai jingmut kumno bangan le kenang ba nang ne cekmat ngan la ban penmi cucu sipun ki jingrai bat ki jinghi kai gitar hakiki ki basuk bat ki basampel kenang ba pi baro pin la ban praktis bat pin la ban tem te kum kane ka jingrai ro pe ka tu ka jingrai ka ba ong pai ba belin ki bud ju try mo ka tu ro ngin la ban tem na udi hi tang lai teligi ki D G A D bong D D D D D D D D G G G G D D D D D D D D D G G A A D D D D D G D D D D D A D D D D G D G G A A D D D D D D D D D G G G G D D D D D D D D G A A D ka chorus ban G D D D G D D D D D A D D D D G D G G A A D baik kalau pasuk ka tu yang rai ro kabiting bat silong ne way ar way baik chuang no dau tau ne unem kan ne kabiting kepai ba belen kadai min dau tau ne pat pitit ster arteli une kuti ba ni kong amar ki jing roi ki don lagi jong ki biting pi amdai babaro ki jing roi ki long hi ka jo ki biting nah kada daung ong pi adu ning kong lada pila ki biting ka jing roi ro kolong ka basu tenat te kane ka jing roi pai ba belen ka tem hin uki basu kata du udi G A bat u wan biang ha udi ndre ka biting pat kadai way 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 ar way way ar way ar pengen penia pi hajan pinda une ukti bajrong ukti kimi mo way pi sim komne sapo way ta une ukti banikong untuk way bad lo pitem stepa lara pitem step pikum mix kene la pikum banyak kene kalong Tekum kane ka jing ruai na ka belang Presbyterian ro kalong ka jing ruai ka basu tenat hi kalong basu tenat bat ka ba shaman sim na da phi puson hai ki kintin ba kane ka jing ruai ka ruai mo te ka dei ka tu ki kam ki ba ngi jule ngam le shu menta ka jing ruai ka re ka teng ta ngila bantem no di hi
tem dihi kabiting bat way are down di ji di Baik kalau ba suka do kata-kata te saya praktis kena ke jing rai ru ada deh kano kabalang ru ngam su pere kata rai nga kabakongsan ngide ban ngej skamba ngide ki kristan mdei na kino ki balang namar bun sen pertementa bun kedai ke jing singo balang rai menta pat aka jing siu jeng ala dang singo pa thane ka jing singo balang kamlong